Atung iwat yu Blei tang namar ki kamba. Atung iwat yu Blei tang namar miran kami ke jing pen khia. Ni tang bangin shuyo ke jing suk ke jing kemen namar bela jenjar plat ke jing im ke jungi. Hatu kalong kum tase bangi wat yu Blei. Ngin se krani kata hagani ke por sakam kendiat. Rishwai kata nga khot biang yu pi nga pentip biang syapi. Bagai Potternet kan pelong ini ke jeseng ke bekerpang hak khat kendai bat arfau tarik menta kata yo. Tagade kita invite dia fi khot sluwa ya fi bafin wan chegani ke jeseng. Khat kendai tarik kade hang ni hapo apa Nongthymmai Nongkhryiem. Bat hak arfau tarik kandai hang thi hapo State Central Library. Hang ni Nongkhryiem hak khat kendai tarik kade hak por sawaje janmiet. Sawaje janmiet. Bat hak singi utrai ke bo shpau shbiji steng bat san steng janmiet. Ki Nongkhryiem Pastor Shefa Iprabhakar, badi Pastor Arvind Kumar Napo na Delhi. But mangiru mangabi Pastor Maulong inya don hagiti gi sngi ban sami ka ktien gi jong Blei ban duai ban shakri fi lam ga ktien gi jong Blei. Ngai ngi ban duai nam ta jong fi ngai try pen khia ngai try un le gi kamba ngai bu try un le si sai ti gi kam gi bu kraw fla ga ji em gi jong fi. Try ker khu fi. Barang ni ga sngi ko ban kran ni kata hatu ngi wat u Blei tang namar ki kamba. Hatung iwat yu Blei tang namar bengi sngodan kam yu haga jim ke jungi. Ko abnong ifi ke nega sngi ngim de ban wat yu Blei tang bengi yo ye ke jing mentoy namar ba pang ngi yo ye ke jing pen khia na bengi duk bengi yo ye ke spa ni ha bengi jinjar bengi yo ye ke jing su mp kam dei gumta nginom wat yu Blei tang namar kata hendringin wat yu Blei bat ha bangin syam yu bengi yo ban syakri yu ya ka bengi yo ban mani yu namar ngim de ban syakri yu Blei na ban mani yu Blei tang naman kita ki eki bakan jado ringin mani u ya ka ke ba ulong in mani ya ya ka ke ba ulale aga gm ga jongi in mani u namar bangi it u in mani u namar bangi snow ngo pelat ya ka ke ba ulale aga gm ga jongi tadeng ta ka khin ga jom Blei ke tho ingi bangi mani u try namar bagi khosio borok in dam krop ka bo in mani u try in mani u jisu borok ki thlik in pla bau jisu uday utray. Kababal ka kren ni kata bom dan try the way pat. Hoy. Kababal ki thu ikata bo kidan shibon kita ki Blei bat shibon kita ki try. An puli ka ktin je Blei ka angum ne. Namar laki don ti ya ki bala khot ki Blei. Lahabning lani ha ka khendau. Kumbashisha don ki Blei shibon bat ki try shibon. Hanreyangi don tang uway u Blei ukpa. Na ubalalong ki eke baro bat mangi hau. Bat uway utray uba u Jesus Christ. Dau balong ki aka baro bat mangi dau. Dan shibon ki Blei bat dan shibon ki try henry u Blei udan tang ukpa bat utray udan tang ukon. Ya ka ba ki aka baro ki lalong dau bat mangiru ngilong dau. Tagadi kita hagani kesngi ngimani utray namar bangidon kam jing pen khia nang bangidon kam ya ga jing kerkhu ga jing im ga jongi imani ya ka ba ulong. Ngimani u namar ba uday u Nongkhryiem. Ngimani u namar uday. U Blei u bakraw. U Blei u bakot. U Blei u donbor. U Blei u badap ya ka beneng u badap ya ka kendo. Ngimani u namar ba uday u Blei. Ngimani u ya ka ba ulong. Tading ta ka babel ka ong ngap uli ni ka poru na ki kam ki apostle. Kani ka lenong ka bakat nyo ka ongum ni. Haba uhi u ai haki baro ya ka jingim bat ka mensim. Bat ya ka baro ru. Dei u Blei u ba ahingi ka ya ka jingim ya ka mensim badi ke baro ru barula tau na ka wei ka snam yo kanja benriu baro ya ka ban shong halor ka kendau baro haba ula pentikina ya ki ayom balabo badi ki pot ka jaka shong jongi namar ula tau ya ki kanja benriu baro na ka wei ka snam ong ka tin ka jong Blei balap dei ma uba pentikina ki ayom dei ma uba bo ya ki sngi ki por ki pot leni ki sam ya ki jaka shong jong ki bre baro dei ma u ong ka tin ka jong Blei bat ka babel ka ong hang ni namar hau ngi im bat ngi khi bat ngi long de namar hau ngi im ngi khi bat ngi long de la da u Blei dan ngim la ban im ngim la ban khi ngim la ban le ru em tadeng ta ngi mani u namar ba ulong shisha Nongkhryiem unong pen khia ajongi udai ma u bakraw badon bor udai ma u bala lo na dong shadong ki khosil borok in dam krup ban mani u try but borok ki tlik in pla bom dan the way pat u Blei tang u Jesus Christ kan
Pagkali kita gani kasngi kwa banong ifi. Wa nung mat yu Blei tang namar ba pisngodan kam yu banyo e gajing pen khia ne kita gi eki bakin jado. Re wat yu shakri yu mani yu namar ba udai u Blei. Namar udai tang mo ba don hok. Dei tang mo ba dei hok. Ya ka bangin mani bangin yaro ya ka kerteng ga jo usyong ha ka ket bu usen syar ban ma de unong bishar da la long ki e baro ya ka bala long bat klem mshim la long ki e ru ka bala long ong ga tien ga jo Blei tadeng ta ga ni ka sngi kwa aban ong ifi wanum shakri utrai ane wat nom mani tang namar kita ki ki bakin jado kan mau ini ka way bangi mani yak ka ba ulong bat ka ba ar ka long ni mani gi shakri yak ka ba ulale ga jim ga jungi yak ka ba ulale tadang ngin shakri Blei namar bangi sngongo ni shakri namar bangi iet namar ba ulapen yangi ngila dei ban lech du jok ngila dei ban lech ka jing pen rem ngila dei ban lech sha ka jaka ju ka jing so sat bom jukut Henry ula wan shagani ke pertai ula sha ya ke jing sha shitom ya ke jing sha kordet ya ke jing sha kranben ya ke jing sha sempat ke jing sha penmong hakikti ki chat jung khli ke jung ula sha le dusman ula sha le jot hado kata bat ula IT la jong ke jing im ke jung ha ke ding phna bat ula siu spa yang bat ya fi ba ula pen im yang bat ya fi da kata ke jing yap pada kata ke snam ke ba ula pen mi ha ke ding phna tadeng ta mdan de weipat ubala it yangi kumbu it mau mdan de weipat ubala ban le ya kata kumbu la le mau kababal ka ong kata ban men bangi long ki ba pop ong kaktin ki jong Blei u kris u yap pli yangi haga por bangi long ki ba pop ndai hado bangin dala le hok ning dala long hok hidala DM haga por bangi long ki ba pop Blei pun pau shna ki jing it ki jong ya ka ba ula IT lo jong kon jong Jesus Christ ya ka ba un sha yap na ka menta jong ya ka ba un ya pli yangi ya kita ka hok ka jong uken ni aingu si shayu try na ka benta kata padai na daw ba ula pen yangi na ka daw ula aingi ka bneng ka jing bom jikot ula kerko yangi ula map yangi tadeng tangi mani tadeng tangi shakri tadeng taken ngi ro ka kerteng ka jong ba ngi mani na mar ka jing bom bansi ngi mani ban yo bneng ngi mani ban yo jing kerku ngi mani na mar ula aingi ka jing penem ula aingi ya ka bneng ula aingi ka ka hok ula aingi ka ya ka jing em ka badap kerhai tadeng ta bangi sngongo palat tagadaw kan ngi shakri tadeng ta ka aban ong fi kan ka sngi ka bamenta penkelano ikan ka rukom mani ka jong fi wat no mani binong ngaman si sulit jing seng ngaman si ban pule ka bible ngaman si shaban wat Blei mangala jenjar palat ngaman si namar ba ni ka jing em kala kordet palat fi wat namar ba pi et try fi wat ba fin shakri namar ka ba ulong ba ka bulale haga jim fi kan ma wi kan ka way ba ga ding pna ula ya pli ya ka ta ka jongi da ka jong ula ba ula sala di ka ta ka jing pang ka jing stom ka jing tang ka jing kordet ka jing sosi ya ka jing shepting ula ba ka jing le ran ula ba ka jing penrem ula ba ka jing tim ula ba ka jing yap ba ka pop baro ula ba haladi ba na upelat hangi ya ka ta ka jing sok ya ka jing kemen hangi ka ta ka jing im hangi ka ya ka ta ka hok ka jong hangi ka ta ka beneng ba ya ka ta ka jing im ka bam jikot tadeng tam namar bula le ya kata ni shu pediang bi kata da pi pang shu pediang on trang pediang ya ka jing pen khia da pi don ha pedeng ki sha te sha kom pediang ni ka jing la lot ki jong trai pi don ni ka pop pi em ha ka pop pediang ni ka hok ka jong Blei ha ka jing ki jong fi ba si sha si sin fi la pediang yu jisu pi la pediang ken ya kata ka ek baro ka ba fi don kam ha ka jing ki jong fi bangada dua ya ka ni ka por ba utrai nang ai bor shu ya pi ya ka ba pinang la ban smutu sha pang uni u jisu bat ya ka ba fin ken kordor bat ya ka ba fin it bat ya ka ba fin sngongo bat ya ka ba fin long shisha kita ki nongbut ki bi shisha ga jo ki sinran ki bi shisha ki ba long shisha kita ki jingmentoy na ka banta ga jong try shu bangin ong ai kam de shu ngi bangin pan kala de ngi bat ong he try shim yang a try pendon kam yang a try shim yang a try jing im jong a try to shim spa jong a try to shim ke baro ka banga don shim try banga kwa ban ai lut shame namar memeladep ai lut ya kata ke ke jong me na ka banta jong a try kala de sanga ban ai lut shame jing im jong a try to shim rap nya kalantikim si siya nganget utrahi un ay bore fi utrahi un pen sla fi utrahi un ang yarap fi hagi baro ka finle daga bor ka jomen sim ba ko jo ina dua he ka por ka bamenta
Inde duai. Try na kapor nga aingu ime ko pa. Bangim wat ime ko try tang namar ki kamba. Nginam wat ime ko try tang nagabenta. Ki jingdon kam ki jongi ko try. Abang iduk ni kerdu nang jinjar ngi sosat. Ngin wat ime try bangin yo ban money ime. Ngin wat ime ko try bangin yo ban shakri ime. Ngin wat ko try bangin yo ban pen kraw ika kerteng jume. Ngin yo ban kerku ika kerteng jume. Yaga bangin yo ban money ime ko try. Ngin wat ko try ime ko kanrat. Namar bangin sungungu palat ko try. Namar ba melale iki kamba aga jim ke jungi ngis ngongo ba mala it palat ngi ngis ngongo mala ai ngi ke jingim bam jukut mala map iki pop jungi mala site iki daga snam ke jame ngis ngongo go try ya ga mala pen ksan ngi na ke jing pen rem ngi da ngongo iki baro ke mala le try kon je making money bi me namar me day hok ban yo ke jing ro day hok ban yo ke jing money but day hok ban yo ke jing shakri baro try nga dwai mala ai bor ngi kon gi jame ko pa lakin money kom tayo me ko try nga dwai nga kar khu ifi ke ngi la ga jagat bajaji im jufi long kat balong onum pet igitan repet chu jisu money bi u shakri bi u ro bi u ba detang mo u ba fidei si shaban kentiu ya ka kerteng jong u batang u ba fin penon burom u ba ben le ru ya ka mon ge ju ba pen so bhai u halaga sngi ken da kita ki jingle ke jong fi ki ngada doai ngada ker khu fi ke ne sngi fin long ki no money ki bi shakri si sha ya tra ki ba money ki bi shakri u ha ga men sim ba ha ga jing si sha doai ngada ker khu fi ya kerteng ge jong jisu nong penem amen but amen. Try nung ay bore fi, nang kerkhui fi, ngin sa isyam yang la siya kasngi, blay nang taga buram ju. Amen.